Ka nong yalam jong katma urang li juki lanetur ka kong Angela rengat kelepen remjur ia ketenat pulit halor kecing bemla bankem ya uakai sakar ubalalet perta J Shri Ram hapo kawai kaying mani kabadon hamaulon nong East Khasi Hills habakren syakilat pathai kubur ka kong Angela kalaong kalong kabasnyosi namar ba uakai sakar ulawan bat kren ben yangi kirit pat kalong kabasnyosi ba ubriu shimet ula banwan penjak burom yangi kane ka jingle jong usakar kadai kabala sakhi hakalengkari bat kane kadai ke kamshun namar ula buru ha ke Instagram jong u ka kong Angela kalong ba kane kamdai tang ke kamram jong ketnat pulit hanrai kadai ru ke kamram jong ke sarkar jela bankem ya kino ki badan kti hakum kine ki kamshun kalong kumba ka sarkar jela kapriang ya ka jingkren ben jong uai uriu shimet namar hadu kine kisngi katnat pulit kamshem lakhot yanga banshim ya ka jingkren jonga namar badai manga kabala ujor ya ka ejahar kala ong kala kenok ru ba ka sarkar jela ka ting ya ka BJP kabala ilam ya ka sarkar preng namar hadu kine kisngi unong sha ujor udang yai preng banbu ya ki video haka akau ka jong ung